Ki Sipai Border Security Force BSF Meghalaya Frontier hak arp artrik no pra kila yo ban kem no khatlai ngot kinong Bangladesh ki badan kti haki kam khayitu na ki jaka khapot hapo West Giant Hills District. Kani ka jingyo kem ya kini kinong Bangladesh kalawan long ru hadien ka jing penlong ya ka jing khanra ka pakarpang hadien ka jingyo ya ka jing tip ka bathikna. Kini ki mar ki balayo kurup nalor ki laipsan borni ki song shini ki sipai ki layo ru ban kurup ya ki weipat ki mar ki bakentup ya ka kian slasha wayar tama secret jankup jingta khman runsen lambat ki weipat ki marbam ki bakat hadu palan spaulak sanpo jartingka. Hadien kani ya kini ki brio la IT no sha ki bor pulit hapo daw ki police station West Giant Hills nak benta ban pelong shu ya ka jing tokit bat ban le ya ka badan kam hadien bala pendep ya ka jing le test hapo PHC dawki. Ki sipai BSF kila penlong ya ka jing khanra habaro ki than khaput jong ka East Khas Hills, East Giant Hills, bat South Garo Hills District. Kadi katanat sipai kadang beteng ru ya ka jingkut jingmot ke baskem banyada ya ki jaka khaput jong kari India bat bante la kam ki kam wanrung tu bat ya ki khai beain lingba ki jaka khaput.